dkhot jong ka HNYF Nongpoh Circle mynta ka sngi ka 22 tarik u Nailar ki la leit ban jurip ïa ka jingpyntrei ïa ka jaka sam bording elektrik kaba 133 kV station kaba don ha ka shnong Umlangkdait ha Nongpoh. Ha kane ka jingleit jurip la lam khmat da u Bah Donroy Ksiar kum u Chief Advisor ka seng, ha ka jingïadon ryngkat lang ruh u SDO ka tnat sam bording na Nongpoh lem bad ki dkhot ka HNYF na Nongpoh Circle. Hadien ba ka na ka liang ka seng HNYF, hadien ba ngi ïoh jingtip ngi la wan ban jurip ha kane ka skim 132/33 substation hapoh Nongpoh ka jong ngi. Mar ngi ïoh jingtip na ka liang ka seng ngi la wan jurip ban kynduh ïa u engineer ban peit ïa kane, kynduh ïa kaba pyntrei ïa kane ka skim. Na ka liang ka seng katno ngi shu dak jingkmen kaba khraw ba ngi la ïoh ïa kane ka skim kaba ngi la dawa na ka por sha por naduh ka snem 2014, 15 ter ter haduh kine ki sngi. Hynrei katno ngi shu dak jingkmen khraw mynta u snem 2025 ngi la ïohi ba ka sakhi la jong ki khmat ba kane ka jingtrei kane project jong ka 132 kV by 33 ka long kaba ïaid beit. Ngi la ïohi ruh da jong ki khmat, la sakhi da ki khmat ka long ka jingtrei ka ïaid shakhmat. Na ka liang ka seng ngi ai khublei khamtam eh ïa u president jong ngi ba la leit noh, i Bah Kharchen Lor, i ba don bynta lang ha kitei ki por ba jinglong jingkut president rangbah jong ka seng. Kumjuh ïa i Bah Sodon, i ba dei president rangbah jong ngi mynta, ma i ruh ba don bynta lang ban ïai bud dien ha kane bad kane ka skim ban pynïoh hangne hapoh sor Nongpoh jong ngi. Namar kane ka 132 kV ka dei ban donkam tam hapoh ka area Nongpoh jong ngi. Namar kumba ngi ïohi na ka por sha por ka jingïapynlait kaba kha kha kaba ngi kynduh na ki bor ba halor ki ong beit ba na ka jingbym don jong ka substation. Hynrei ngi skhem lyngba kane ka substation kaba ngi ïoh thymmai mynta, ka jingïapynlait ka long kaba duna, ka long beit kaba ïaid beit. Bad kumjuh kane ka skim ka long ba ïaid beit, khamtam na ka sorkar lane na ka department jong ka MeECL ba ka dei ban pyntrei kham stet kham kloi ïa ka dei ha ka dei bad kane ka skim kaba ngi ïoh hangne ha sor Nongpoh jong ngi. Te kum shi kyntien ngi kwah ban ong ban kyntu ïa sorkar ba haba ka pyntrei ïa kane ka skim, ym dei ban shim kabu lane ban ong ba ka jingïapynlait kha kha dei na bynta ba pyntrei ïa kane ka project. Ïa kata na ka liang ka seng ngim lah ban pdiang. Namar ka jingïapynlait ngim kwah ban long ka lait kaba lip kha kha kum ka ju long na ka por sha ka por. Ngi skhem ba kane ka project ka long kaba ïaid beit bad ka lait ka long kaba ym dei shuh kaban lip na ka por sha ka por. Kumjuh ngi ai khublei ïa u Minister in charge ba dei u jong ka Power Minister, u Sir A T Mondal, uba la pynloi na kane ka jingud ka jingnam jong ka seng na ka por sha ka por ha ba dei ban pynïoh ïa kane ka project. Kumjuh ïa u nongmihkhmat jong ngi, i MLA mo, iba don ryngkat ban ïa bud dien ha ba dei bad kane ka skim. Hynrei mynta ngi ïohi ba ka skim ka long ba ïaid beit, ngi la ïoh ïa kane ka project kumba ngi kwah lane kumba ngi khang jong ka area Nongpoh hi baroh kawei. Hadien ba ngi la ïoh ban ïakynduh, hadien ba la dep ban ïa jurip ha kane ka skim, hadien project, ngi la ïakynduh hi ruh ïa u SDO, ïa u peit distribution. Ïa kren hangtei ka long ka phang ka long ba na ka liang jong ki, ki kloi ban stet ïa ka kam, ki kloi ban ïatrei ryngkat ryngkat bad u contractor bad ka sorkar ban long project ba ïaid beit. Kumjuh na ka liang ka seng ngi la ai jingmut bad ngi la kren bad ngi suggestion hi ruh ïa ki ba ka jingtrei ha ba dei bad kane ka project mynta kam dei ban long kum ki project kiba tang hapoh hynriew bnai hynñiew bnai ki don ki dak ki shin kiba pyrpait lane kiba pra noh kum ki nuksa mo na ka por sha ka por kiba haba ngi shna ïa ka assembly, ka assembly jong ka state ka dum ka pra. Te ngi na ka liang ka seng ngim kwah ba long kumta. Ba kumjuh ruh kum dei ka long ka jingkieng kaba shna tang hapoh snem kan pra lane kan don pyrpait. Hynrei na ka liang ka seng ngim kwah ba long ka jingtrei kaba kumta. Ka dei ka jingtrei kaba long ba ïaid beit, kaba skhem. Namar kane ka project ka dei ka jingdawa kaba kyrkieh na ka thaiñ jong ka Nongpoh hi area baroh kawei. Te ka dei bynta ba ngi ai jingmut bad ngi pynshah ïa ka sorkar ka dei ban shim ka jingbahkhlieh ba kam dei ban leh kum kitei ki jingtrei ba la dep noh ha ka state ka jong ngi.